Te hello, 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 hello. Te ai khublei biang ïa phi sha ki paralok ne kita ki subscriber mo, kiba la wan biang ha kane ka YouTube channel jong nga i Bah W2K Gaming. Te hooid, mynta ka sngi mo ngan hikai ïa phi sha kum kito ki paralok namar ba ka dang dei ruh kaba dang shu dep update mo. Te nga tharai phim pat ïa tip re shaphang kato ka constant HP mo, namar ba ngim ïoh shuh re ba ngin shna constant HP lada ngin shna room mo. Te hooid, lada phi kwah ban tip te sngewbha sa ïa sngap ïa kane ka video haduh ba kut te khnang ba ngan pynshai khnang ba phin tip mo. Te chalo ngin ïa peit noh. Peit. Peit ka la automatic hi ka la kiew mo kata ka constant HP new update. Te hooid mo, te shuwa ba ngin ïa poi pat sha kata ka bynta mo, ba kumno ngin shna constant HP new update. Te ngan ïathuh ïa phi sha mo kawei. Ba peit ha jingshisha nga namar ba mynta nga kumba phi la ïohi kumba phi la tip ba nga la jah khamtam ha ka stream lane ba nga upload video ruh mynta nga la sngewthait nga la beh thait mo. Namar ba kane ka channel kaba nga upload video mynta dei ka mut ka la wan restrict mode ïa nga. Ngam tip balei re nga shna hi ki video baroh khoit nga leh hi nga ka voice ka ei ruh. Tang ba ngam tip re balei ba ka YouTube ïa nga ka wan restrict mode bad ka remove ïa ka video jong nga. Te ngam tip dei na kaei ka daw imat ka YouTube team ïa nga kam shah re ban long ba ngan leh ba ngan shna video ne ba ngan dei uta u YouTuber mo imat. Te hooid ngan shu pan la ka pan jingkyrshan mo na phi sha ki paralok te sngewbha sa ïa share ïa like noh ïa kane kawei ka channel te ngan sa buh ha ka link hapoh ka description bad hapoh comment box te sngewbha sa ïa leit ban subscribe ne ban ïa support ha kane kawei ka channel te hooid nga namar ba ngam lah ban tip ïa kane ka channel mo namar peit ka hap up haduh 90 sngi kan hap kut sa u bnai August 9 tarik te ngam tip shuh shu bud lada ka la poi kata ka 9 tarik u August ngam tip shuh shu bud ka dang long ne tip ka la duh ne tip ïa kata ngam tip re shu bud lada ba ka dang long te ka mut nga la long ban pyndonkam biang shu bud lada kam long shuh te ka mut ngan hap sdang thymmai biang sa da kawei. Namar ym dei shuh ba nga dang leh nga dang first time tang kane mo ka YouTube channel. Dei haduh saw san tylli nga la leh kita ki YouTube channel tang ba ngam tip balei kin ngan ym pat lah re ban poi sha ka thong namar ba ka shu leh thut beit kumne kumtei hangne hangtei mo. Te sngewbha sa ïa leh kumta. Te wat ym ïa tension wat ym ïa khuslai than ïa ta i like ïa ta i subscribe mo ïa ta i views te sngewbha sa ïa leit check ïa kane kawei ka channel jong nga te sngewbha sa ïa subscribe ruh ïa kane kawei ka channel mo. Te hooid. Te peit mo. Ym dei re ba nga shu kren kai lane ba ngan shu long kumta mo ba ngan shu ong ba nga kwah ban leh ar tylli lai tylli ki channel ba nga kwah ban kamai hynrei peit. Hangne nga try phin sa ip ban leit beit hapoh studio te peit kane hangne. Active community Golden strike ka mut ba ka la wan strike te hap ap shi peit hangne. Strike expression ka mut kan kut beit 90 sngi ka long kan hap ïa u 90 sngi te kan kut sa haduh u bnai August 9 tarik te ka mut kan ym long shuh. Namar ba ka sa wan kumne ka don kawei ka video ndai kaba nga upload, kaba ïadei bad nga hikai ïa phi sha te ngam tip balei re ka wan restrict mode kumne te peit haduh kan hap ap beit sa haduh 9 tarik u August namar ba ka la delete beit kane ka YouTube hi. Ym dei re ba nga leh ma nga hynrei ka delete hi kane ka YouTube te ka mut long nga la shem jingjynjar kawei te long nga shu kwah kane phi sha mo kum kita ki subscriber lane kita ki family jong nga mo ba phin ïa subscribe lang noh ïa kane kawei ka channel thymmai jong nga. Ha kaba ïadei bad kane ka constant HP ndai peit. Ngan shu ong noh ïa phi sha peit, peit kumne kawei. Kawei phin hap buh beit da kane. Da kane long kane ka dei ka trick mo. Long kata ka constant HP kaba thymmai. Ym dei shuh kaba rim te peit shu buh lada phi la kai room dei. Buh beit noh da kane, da kane kane kane. Nga try phi ïohi phi ïa tip buh beit da kane te. Ka por ba phi shna peit. Ïa dei hangne. Peit ngan create ka room mynta mo. Peit ngan ym shna password namar da nga shna password shibit. Long ngan shu pyni nuksa ym dei re ba nga ïoh mo long peit. Ai beit limited ammo no shu buh long nga mut ban la kai room mo. Te hangne ïa ngan ai ïa kane ka loot out nga try phi ïohi hangne loot out. Te ai yes beit ïa kane ka loot out te peit ngan off noh ïa character skill ruh. Te nga la off ïa character skill mo te. Shu buh lada ka normal nga try kam lah ban long te phin hap ban shna beit da kane ka advanced setting. Long peit mynta nga la on kane advanced setting te phin hap scroll down shapoh. Lada phi kwah ban tip te phin hap sngap ba step by step, hynrei te phin ym tip. Peit, scroll down shapoh. Shim ta. Ïa ba shapoh nga try phi ïohi hangne ki lai tylli ki option mo. Ne restore IP, te peit kane kata. Kane nga try phi ïohi restore IP. Te sa ai beit noh zero, sa tan beit noh ïa kane u line pynrit beit. Te bad kane ka speed boost bad une u quick IP. Ayu kumne ngam ithuh ithaw ngam nang re ban pule phareng. Te nga try phi ïohi ba ngan shu pyni tang kumne ruh ïa kane. Kane kawei. Te kane pat lada phi shu buh ki medikit mo. Medikit. Long medikit lada phi lah ban ïoh extra ïa kumta mo. Te chol ngan confirm ïa kane ka room te ngan ïa peit. Don em ngan add, la ka add uwei nangne ki wat ong ïa nga ba u nduk speed u bak ngan te. Tang ba am lei lei. Ta kem wan pat ta la wan, la wan. Cholo. Ngan start mo ngan ïa peit, ngan ïa peit ka long kumno ka kiew ne em kata ka constant HP ne ka wan ne em kata ka constant HP mo. Free Fire India. Te ngan ïa peit. Ngan ïa peit ka wan ne, ka la wan ne em kata ka constant HP. Hangne nga try phi la ïohi peit paralok. Shu thied beit noh da kine. Kumto. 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 Kane speed boost te nai ter ym lei lei ra. Peit, shu buh mynta mo ngan ïa shu ka la long kumno. Peit. Peit. Peit, ka la automatic hi, ka la kiew mo, kata ka constant HP new update. Te long ka la kham suk ïa phi sha khnang ba phin ïoh shu buh lada phi la kai duo ka best bha kane, lada phi la kai duo dei. U mut uwei u paralok jong phi un buh beit ta ka ding mo, ta ka fire. Te uwei pat un long un buh beit da kato ka ïu te long kan kham suk ïa phi namar ba ka la kiew beit ka constant HP, ka long ka la kham suk. Te hooid nga try ba phi la ïohi bad phi la tip ba ka la kiew kata constant HP new mo, ka new update. Te ngan back noh ïa kane. Te hooid. Te nga try ba phi la ïa tip da la kai room phin buh noh da kane. Da phi kwah ban kan automatic hi kan ba kan kiew, da phim kwah ba kan automatic te buh phi lah ban buh beit da kane ka fire, da kane ka ding. Te lada phi kwah ba kan kiew ka constant HP te sa buh beit da kane. Nang ba phin long kan kham suk phi. Te hooid. Ka video te nga try tang kumne, nga try ba phi share phi la ïa sngewthuh te. Da phi ïoh jingmyntoi na kane ka video jong nga i Bah W2K Gaming te sngewbha sa ïa share, like, comment bad sa ïa subscribe mo. Te hooid kaba kham kyrpang ngan shu ong ïa phi sha ba sngewbha sa leit ban subscribe noh ïa kane kawei ka channel mo. Te hooid tang kumne hi ka la kut te ngan sa ïashem pat ha ka next video. Bye bye mo.